Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Namar ka jingdum lyoh palat, ka kynhun ïarap ka la sangeh shuwa ïa ka jingwad ïa ka Sonam Raghuvanshi ha Viewpoint AD. Namar ba ki drone ruh kim lah kem ei shuh sha madan. Ka kynhun ki pulit, SDRF, ki nongkiew lum bad ka NDRF kin sdang biang ban wad lashai ka step ha ka por 9 baje ha kane kajuh ka viewpoint. Bad lada kim lap ei ei hangne, kin leit biang sha kajuh ka jaka ba lap ïa ka met u Raja Raghuvanshi. Bad kin wad haduh 3 ne 4 kylla hajuh, tad haduh ba kin da lah ban pynthikna ba ka don ne kam don ka Sonam ha kane ka riat Modarliang kaba don hajan ka kshaid Wei Sawdong.